Khublei phi baroh ha kane ka sngi. Hato donkam ne em ban leit sha ïingmane ban duwai ha U Blei, ne shong ha ïing ne duwai hangno hangno ruh? Ha ka Baibl ngi shem ba donkam ba ngin leit sha ïingmane ban duwai bad ban ïakren bad U Blei. Nga shem ha ka Baibl, ha ka Jingthoh Jingkynmaw kaba ar, ka lynnong kaba 7, dkhot 12, dkhot 15. Hadien ba u Solomon u la dep tei ïa ka templ. Bad ha ka por mynmiet, ynda la dep na dong ha dong, u la dep ka jingkñia jingthang baroh khoit, te ha ka por mynmiet U Blei u la paw bad la thoh kumne. Te U Trai u la paw ha u Solomon mynmiet bad u la ong ha u, nga la sngap sngewbha ïa ka jingduwai jong phi. Nga jied ïa kane ka jaka na ka bynta ïa lade kum ka ïing jingkñia. Lada nga khang ïa ka bneng ban ym don slap, ne nga hukum ïa u puit suwa ban bam duh ïa ka ri, lane nga phah ïa ka khlam hapdeng ki briew jong nga. Hynrei lada ki briew jong nga kiba don ïa ka kyrteng jong nga ki pynrit ïa lade, ki duwai bad ki wad ïa ka khmat jong nga, bad ki ïeh noh artat ïa ki lynti bymman, hangta ngan shahshkor ïa ki na bneng. Ngan map ïa ki pap jong ki bad ngan pynim biang ïa ka ri jong ki. Mynta ki khmat jong nga kin sa peit bad ki shkor kin sa sngap ïa ka jingduwai kiba na kane ka jaka. Kane ka long ka sakhi kaba shai bha ba ngi donkam ban leit sha ïingmane ban duwai ha U Blei U Trai jong ngi. Don ki briew kiba pyrkhat ba shu don ha ïing bad sngap online ïa ka mass, ïa ki jingïaseng, hooid, tang ban tei ïa ka jingim mynsiem, hynrei ïa ka jingïadei ba jan bad U Blei, khamtam lada lei lei phi long Katholik, ka donkam ïa phi ban leit sha ïingmane bad ban duwai ïa U Blei, ban ïakynduh ïa U Blei markhmat, khamtam ki Katholik ïakynduh ïa U Blei markhmat marmet. Bad dei na kane ka daw ngi donkam ban leit sha ïingmane. Kitab Hebru ruh ka ong ba ngin leit sha ïingmane ka jingïakynduh lang. Te hangne ha ka Jutang Barim ruh kane ka kitab ba ar jong ka Jingthoh Kynmaw ruh ka khot ka wer ïa ngi ba ngin leit sha ïingmane. Te ngi dei ban ïaleit sha ïingmane ban duwai lang, mar don ki lyngdoh, don ki nongkñia, don kiba ïarap ïa ngi ban batai ïa ka ktien ka jong U Blei. Te namar kata to ngin ïaleit sha ïingmane, ngin ym ïashong tang ha ïing. Namar ba ngi thait ngi jrem ne kumne kumtai, ne ngi lah ban pyrkhat ba ha ngan duwai ha ïing ngan pule ka Baibl kata ka la biang. Em, kata kam biang katkum